Kublejan mit ya pi we baro ki parlok ki prawanget ki ba lapet nongkong le ne kitu ki ban sapet hadin ru ya kene ki seng online nganget ba pilayo ka jing kerku lang ba kini ki met ki ba pilayo sngew ya kene ki seng ha kanika met ru I aingu yo blai bangila yo biang sakwe pat ka khubor kata kalong hangnu ki bayap kidon ya kene khubor lene baro ki breu ki don ka jing perkhat ba hangnu ki bayap kidon le ya kene gamit ngin sayo sngew hangnu ki bait bathon ki jungi lene ki bayap hangnu kidon te ya kene por shwa bangin yo sngew ya kene ka jingruai mat pedeng bat ban IT ya ka por sei nongkren ngin ya penem jing duai tong ini duai au blai pa jungi bab deng I wan hajan jong me atrai hakan ga miet bat ngi da ai ngu e ame kan rat am ta ka jing don kat ka jong me bat ngi na kini ki met ki baladep no bat atrai meladon kat bat chakri jong me pendon kambiang I atrai kanat kan ga met ba ya ka kubor ila ban yo sngew bat bangin kanlong kajing mentoy yangi bat he we baro kiba lapet ya kaneka jing sep seng online kumta try kanat tolong rekat me bat ki parawangi bat ki parolok ki jongi kitu ki badang supet nongkong bat kitu ki ban sapet hadin ru menlong rekat bat ki atrai bat to pendap ya ki dom sim bakhut khnang ba ki ke barok ki ba kin yo sngew kandong ka jing mentoy nam ta ka jing im ba kan jam sim atrai sngew jing dua jing pat jong ha kne po namar teng ba korotam ka jong ji sungi duai amen. Shate shaling kirom hari jingkura don kanong ba bagoy bablay usuma on the kick jat ba clear long in boy in iyala kasang jing hon ro kan roy ngila jan Shaye Ngilajan Shaye Kmijing tabakala syadlupana Cai Kmika buron Naki kedop kapernai Ngin sayo Ledrosyan bat ngin om Syepting Snap angin Yarwai Ngilajan Shaye Ngilajan Shaye Hakita Prophet Minsem Layatu Kadang Baba Pulau Surok Daksaru Dajing Motor Batman Ngilaban Yoi Kendra mau Jasper Yin Chong Lateni Ngilajan Shaye Ngilajan Shaye Kmijing tabakala syadlupana Cai Kmika buram Lagi kedap kapernai Ngin sayo Ledrungsyan bat ngin om Syepting Snap angin Kiyarwai Ngilajan Shaye Ngilajan Shaye Gitu siapa dong bakin yogen banleng Hukum ublay kila yuji sukinge Iktin ngin ya pencam hagi por baro Kijing wai kajing pen bat kajing ya
syat lupa najai Krika buruk Nagi kedop ka bernai Ngin sayo Letrung shen bat ngin om Shepti Ngap angel Kia roi ngila chan shaye Ngila chan shaye Ku para minya semaya ngi hangta Hagarika jing sai blalai na jing ma Tupian kubor ublei bacanya hau Anda Jesu unwan pin yo leit batu Nila jan syaye Nila jan syaye Kmi jing tabakala syat lupa najai Kmi kaburom nagi kedap kabernai Ngin sayo Letrung shen bat ngin om Shepti Ngap angel Kia roi ngila jan syaye Ngila jan syaye Ngai kublai pi barok ki parlok bat ki prabangit jengi ke bah ya yesok ban ngi nak we kapor syakawai pat ban sengap ya ke kubor nak tin ke jong blai ka kubor ke ba ublai udon ban ai syapi lemba jongah kan kapor kalong ki bayap ki lech sebenang kani kalong ka we ni ki subjek ke ba long ke ba kulmar hapdeng ki babun ki balang Kristan Henry nga kerpat ipi pin om shimi ki kitin jonga marwai Henry pin shim ya ke ba ka Bible kadon ban keren sepang kani ka subject but ban pli wang ki jimut jim perkhat jingi habiade bat kani ka subject nga khot sngop hai pi ban ya dwai lang bat nga kani por shwabing ni pulei ya kani ka kitin ka jong play kok pa jingi ba meneng Torang wan hajan jami sai sin pat kani klimat jong kani ka kenta ngi IT try da kabor blay ke jome menyalam yangi hakani klimat kat bangi pulei kani ke subject yalam yi try pensai ke jimut jimperkhat jingi bat ngin sngotu ya kani ke kubor atrai kerku ya baro ke bepek ke pasngau ya kani ke kubor hakate Yesus ngadwai amen ngi im hakani ke perthai don sibun jai ki jing hikai ke ba hikai sepang kani ka jing long jong ki bayap bat sepang ka jing long ka e ke bajia yakini ki bayap hadin baki briu kelayap ki let shano ki bon ki briu ki pensyong non rim nyaka kat kum ka jing sngew jengki ngi pek si bon ki jaj niam si bon ki jaj balang Kristan ru ki nget lala ka jong ka jinget sepang kani ka jinglong jong ki bayap onda ki briu kelayap ki let sebeneng don ki briu ki ba nget baki let shadu jok don ki briu ki ba nget syakta kat don ki briu ki ba nget baki let syakta kat ding jong ka jing penkhot But ki don ki briu ki banget bat ki Kristan ki banget ba ki bayap ki don hapok jingtep bat ki ap tat hadu ka sngi ka jingwan jong Yesus Kris kat kum ki Hindu ki nget ba ka kan don kata ka karma haba ki briu ki ba imba bha kin kelas ki jingthau ki bha ha ka we par ka jingim but kitu ki briu ki ba im bas new ki ba im ka jinglong ka ba baman kin kelas ki jingthau ki ba ki bamlong ki ba sngotanat kum ki sniang kum ki kseu ki merat ki ba khampo nabaro ki jaj merat but kita ki jingthau ki ba tingit ki jingthau ki ba bomkhoi ka Bible ka don ya phi yanga ban ai ya kata ka khubor ka bangin snothu syapang kani ka jinglong jong ki bayam bar shwa bangin pet ya ka jinglong jong ki bayap lani ya kita ki bayap ngin ya pha shwa na ka Bible kumno lathau ya ubreu bar kumno ubreu ulalong sya ka perthai kumno ubreu ula wanlong sya ka ni ka perthai naga Genesis kelanong ka baar ka khot ka bah nyau ka Bible ka ong bar utrai ublei ula thau ya ubreu na ka deumet ka khendeu bar ula persat ha ki thlikmut jong u ya ka jing persat ka jing im bar uta ubreu ula long ka mensim ba im kaktin jong blei ka yathu ingi ublei uthau ya ubreu na ka deumet ka khendeu plus ka jing persat jong ka jing im ka ba persat na ublei kala long ka mensim ba im
ka deu met ka khendeu plus ka jing prasat jong ublei equal kata ka mensim baim ba ubriu ulalong kata ka mensim baim kamut ayu ka mensim ka baim ya kane ka ktin ka mensim baim kawan na ka ktin Hebrew ka baong nefesh ka bamut ubriu ubaim ka batheu ya ubriu hi ngalong ujing thau ubaim ngalong kata ka mensim ka baim Kidon ki briu ki banget ki basnuthu bakla syapang kane hanrangi pej na ka ktin tunrai na ka Bible ka bayathu bet yangi syapang uta ujing thau lani kata ka mensim ka baim larangi pej na ka Genesis kalong ka basau phun riu ka khot ka ba ar phun riu ka ktin jong blai ka ong bat baro ki bala lek bat u Jacob syakari Egypt ki bala mi na ka sengkai jong uhi bat ki tengah ki khon senrang u Jacob di baro ken ki lalong han riu peu han riu ki mensem ka ktin jong blai ka yathu engi ba ki briu ki balong ki jing thau jong blai ki la kala long kita ki mensem ba im kat kum ka Bible ka mensim ka theo ya ubriu shimet ya uta ubriu ubala banyat banyang ubriu ubatrei bakta ubriu ubran ka jingim ngini pej biang Exodus kalong ka banengkong khot ka basan ngin pensyong nong rim nya ka jing pulei jingi na ka tin jong blai ki mensim baro ti ki blami na ka sengkai u Jacob ki lalong jin han nyau peu ki mensim na ba u Joseph uladon lepa hakari Egypt ka Bible ka itu yengi ba ki mensim hi ka theo ya briu bar kita ki briu ke blami na ka sengkai jong u Jacob ki lalong kita ki mensim kum ba nyau peungut kat kum kani kat khot bat ka Bible ka itu yengi ru hau Ezekiel kalong ka ba khat pra kat khot ka basau hakmi ki mensim baro ki long ki jonga kum ba ka mensim ukpa kum ta ka mensim ukhun ru kalong ka jonga ka mensim ka ba lepop kata hi kan nyap ublei ukren hani lengba unong itu pa u Ezekiel ba ki briu kilong kita ki mensim baro kilong ki jong ublei ka bamut ki briu bat ya ka jingim jong ukpa ya ka jingim jong khon ru ublei ong ba kilong ki jong u bat ka Bible ka itu ingi hani ka mensim ka ba laptop kata hi kan nyap ka Bible ka kren hani ba omdei kata ka mensim ka ba laptop henry ka Bible ka kren syai hani ba ubriu ka bamut ya ubriu uba laptop utahi unyap namar ubriu ulong kata ka mensim ka ba im ti ka Bible ka pensisha ber ka kren ya kani ha kata ka rukom bangin snauto ba ka mensim ka theo ya ubriu namar kata ka mensim kata ka badon hangi kata ka jingring penher mensim jingi kam laptop henry udai ubriu uba laptop ngangala ban laptop phila ban laptop ti hang ni ka theo yangi iwai pa iwai bangi dei kita kin nongpop ki wala laptop bar ka Bible ka ong ba uta ubriu uba laptop unyap ka balong yangi yapi yanga baro Genesis kalong ka balai ka khot ka balai haduk ka basan ngiu i hang ne ya ka jingsyukor jong syaitan ubalawan ha ka per Eden hadin ba ublei ula ong ya u Adam ya ke im ba phim dai ban bam na usok ubadon ha pedeng jong ka per namar ulong udeng jong ka jingtip ya ka bhai ka basniu ka im ka tip ya ka nei ba uta udeng umlong ubabhaban bam ti uta puseng ula ong ha ka ka breu phin om yap no shisha u ong phin om yap no shisha ka bamut hang ni usoitan uba pendon kam ya upseng ban syukor ke im upen pau hang ni ba ublei ulong uba syukor ba ublei ka ba ukren ummut shisha ba kalong kumta bat ka im kala artatin bat kala bam yo tau so bat ngiu i ka belajar ya ukun beriu ka pertai kalawan ka jingyap namar bala ko ngu ya ka ktin jong uta unong syukor bat kumta ki khon beriu ha ukun beriu lawan ka jingyap bat ka jingtim kalawan ha ka pertai namar ublei utip ha ka sngi ba phin bam na u unsa penpej ki khmat jongpi bat phin long kum ki blei ki batip ya ka bha bat ya ka basniu kad khat ka ba khat khandai ka ong da ka jings ep ka khmat jami men ba mila ukpu hadu men na phai din pat shaka khandeu namar nakala shim nyame naka deumet milong bat shaka deumet men lech phai pat hadin ba ubriu ula laptop
Adam bat ka im kalawan ka jing tim bat kalawan ka jing yap namar kila penken ya kata ka adong ka ba ublei ulabu ha ka per eden kata ka jing tenju bat kila nget ya ka tin jong unong syukor bat la jia ka jing yap bo anda ubreu ulayap un lek pai no sya ka kendeu na ka ba la thau ya u bat nyu i menta hang ni anda ubreu ulaya lek persya ya ublei kalawan ka jing yap menengi pulai ba ublei uthau ya ubreu na ka deumet ka kendeu plus ka jing persat jong ka jing im ulalong ka mensim ka ba im mentapat ubreu ulalek pop lada minus ya kata ka jing persat jong ka jing im na ubreu unlong ujing thau ubayap ka bumut ba ubreu unlong ka mensim ka bayap namar ba uta ubreu ubalek pop kata ka mensim ka balek pop hi kan yap ban nyu i ka jing yap kala jia ka perthai ka Bible ka keren nyanyi ba ubreu anda ulayap ka met jeng u ka lek pai syaka kendau na ka bala thau je u bat kata ka mensim ka bala persat upat ka lek syai kat kum ka kitab Ecclesiastes kelong ka bakhat ar kat khot ka bah nyau bat ka deumet bat ba ka deumet ka pai syaka kendau kum ta ka long ba ka mensim ka pai sya ublei ubala ayaka anda ubreu ulayap anda la penyaklat ya ka mensim na ka ni ka met kata ka mensim ka lek pai sya ublei uba ayaka kani ka mensim ka balong ka jing persat ha ubreu ka bawan na ketin Hebrew ruah kani ka ketin ruah ka bamut ka laer lani ka mensim ka badon hata ka met kani ka dei kata ka jing persat ka jong ublei bat anda ubreu ulayap anda jang ka jing aksiden ka jing tengko anda syok yap ya ubreu kata ka mensim ka herno bat ka lek pai syakakti jong unong thau Ezekiel kalnong ka ba live hunyau ka khot ka basan ka ong kumni ong utrai ublei hakini kising hakmi ngan tian mensim hapi te phin im bat ngiyo i ba ka mensim hi kata ka jing persat ka jing im dei ublei ubat tian mensim ban persat ha ubreu kumba ya kita kising ki baterkhong ha ka kitab u Ezekiel kalong ka ba live hunyau ba kilalong ki baterkhong ki ba yap troin bat ublei ula penlong ki ka mensim ba im ban penlong ka mensim ka ba im haki ka ba kren sepang ki khun Israel ki bala yap ha ka jinglong mensim jangki bat ublei un persat biang haki ya kata ka mensim ba kinyo ya ka jing im haba pipet ya ka light ka ba don ha ying jong pi bat don u switch but anda pila off ya auto switch kato ka jingsai kam don shu how to ubol but kalalong ka kamera ka badum haba om don ka jingsai ti anda pila off ya auto switch kato ka bor electric kato ka current ka light pai hisya kato ka main switch na ka ba kato ka source jong kato ka light kato ka power ka one but kumtar kalong ka jing im jong ubreu anda la penyaklat ya na ka met jong ubreu ya kata ka mensim une ubreu umlong shu manga mayeng hakmat jompi ladala simno ya kani ka jing persat ka jing im nanga ngalalong hikum ka kendau ka bom long ka bom trekam shu ka Bible ka ayengi ya kani bangin snow tho ba ubreu ulong kum uta ubol lada omdon kata ka sos jong ka light kata ka koren trekam kum tar ubreu lada penyaklat ya kata ka mensim na un trekam shu bat kumba katu ka light katu ka sos jong katu ka light katu ka thamai jong katu ka bor ka bawan ha utu ubol ka light hi syak tu ka main switch na ka bakalawan andala off nang tu bat kum taru ka jing im jong ubreu kata ka mensim ka light pai hi sya utrai ublei uba ayaka bat ka ni ka jia pat ba ubreu un sayo pat ya ka jing im ba onda u Jesu Christ un sawan ba u Jesu un kan mau ya ka wei pa ka wei ka mensim ya kita ke bela le ba ha bu un ai biang haki ya ka jing im bat kin sayo ban impat bat ublei un satian biang haki ya ka mensim ba im ba kin yo ya ka jing im ka ba thmai ha ka jingwan ka ba rasin jong Jesus Christ ngin sa ya piteng ya ka ni ha ka ba benta ka ba khadu jong ka jing pule jingi ha ka ni ka por kamat ka baar nga kwa bani sambat pi kalong ka epat ka banjia ya ki bayam onda ki layam don ki briu ki ba perkhat ba ki briu
anda kilayap kilek sebeneng bat kilak ban kerku ban tim ban tela bat ban le ai na beneng don kibri ki ong ba imei pa i jingi la lek sebeneng labam kuai hadwa jong uplay bat kilak ban kerku kilak ban tim ngim dei ban pensniu yak to ka yeng ka sem ngim dei ban le kumno ba yo ki temen ki tim ya kitu ki ba le sniu bat ki ba le baman Henry ka Bible ka don ka jubab ya phi bat yanga ban pen sngo tho yangi sapang kani ka khubor na ujob kalanong ka ba hanyau ka khot ka ba khandai bat ka ba sipeu ka Bible ka ong kum ba pendam ya ulo bat ujano kum ta uta ubale her shaka jakashong riu yap wan kiushu wan phai shu shalayeng lemne ka jaka jong u kan itho shu ya u Katkum ke jingai jong kibabun kibriu hani hari khasi bat jantia jengi nganom penrem yano hanrai kani kade ke jingai jongki bat kad ba ka Bible pat ke thu ingi onda ubriu ula yap ulai share saka jaka shong riu yap bat wan kiu shu shayeng saka taka jaka shong ju onom don shu ba itho yu onda la yap kiba hayeng hasem jeki kibabun hi ki up ya kata ka lai met lai sngi Shani shawes khasiru kadang jurb ha kata ke jinget ba wat ha pedeng ki Kristan kidang up ya kata ba ki ba yeng sem kitu ki bala yap kin wan phai biang sha yeng kin up yaki bat bakin aibam kin song ki kwai kin song ki tempeu bat kin ai ru kata ke jing ai don ki briu ru ki bal lej bu jing bam halon jing tep Nyu i yakni ke jinget hang ni hari khasi bat jantia ha pedeng ki balang Kristan ru kadang khlain bha kani ke jinget Babylon bat kani ke jinget tenrai ke balawan na ki no mani blai thau henrai ha ka Bible hi don kum kata ke jing hikai bat ka jinget lada unu ubriu ubas ngeu remnya kani ke penpau bangidang don ha ka jing hikai ke babakala baka Bible ka dei ban penbet ya ka jinget jongi ya ka jingim ka jong phi jonga iwei pa iwei ngin ye phai sam klong ka basis pa sau phun riu khot ka basau ka ong ka men sim ju u ka mi no u lek phai shala ka khandeu ha ka ta ka sngi hi ki jing prakhat jong u ki do no onda ubriu ula yap bat ula lek phai shalom jing tep sha ka ta ka na ka ta ka khandeu ya ka bal sim ye u ka Bible ka ong ha ka ta hi ka sngi ka ba ula kut men sim ula khlat no ke jing mut jing prakhat jong u ki la do no bat ki ki jing sngew jong u ki la do no namar la shu ban trekam la shu ban le ya ka no ka kam namar la sim no ye u la sim no na u ya kata ka men sim bat kata ka jing im ti ubriu ula long kata ka men sim ka bayap la shu ban trekam ban le ai ru ngine phai Ecclesiastes klong ka bakhandai ka khot ka basan ka ong namar ki ba im ki tip bakin yap hanre ki ba yap kim tip ai lam ni kim don nong ai shu namar ka jingkan mau yaki laklet no mangi ki badang im ngitip bangin sayap ha ka wei ke sngi ka Bible ka ong baki tu pat ki ba yap kim tip ai shu ha ba ki don ha po jingtep lam ni kim don nong ai shu ya ka bal le ha po jong ka sngi ka Bible ka ong namar ka jingkan mau yaki laklet no ya kitu ki ba yap dei shu ban kan mau lani ban rakhi dap snem jing yap kat kum ka jingkren jong ka Bible ngim dei shu ban kan mau ya kata ka sngi bangin le bangin duai namar ki ba yap kin tip kin la shu ban le ai la dangi duai la dangi le kumno ru namar ka jing ka lat jong ka jing is ai bar ka lat jong ka jing kala bamut yaki la kut no la da kim sim la kala bamut haswa bikin kut man sim naga perthai kat khot ban riu ko ong ka jing i jongki kam kumju kum ka jing subun jongki bar ka jing bisni jongki kala do no lam ne kim don benta ai shu lanu ro ha ka ai bala jule ha po ka sngi ke jing mut jember khat jongki kala do no ke jing kru ke jing tim ke jing bisni ke jing pihuin bar ka jing i jongki kam don shu namar ondala yap ubriu la ban tre kam shu tikum ta ngin lejbu shalom jing tep ya kata ka met ka bayap ka balalong hi kum kata ka khendeu ka bom la shu ban penkhi lani ka bom terekam shu ngipet hak ni ka perthai ki don ki balang Kristan ki ba duai na kam ta jong ki bayap hatu ka Bible ka hikai ngi bangin le kum ta bangin duai nam ta jong ki lani bangin duai syakitu ki riu khoj ki balayap ki ba khot na ki briu ki kum sya kita ki kisenran jong Jesu
Ka Bible ka don ka jubab ya phi bat yenga. Ya kani ka khubor jong ka jing hikai shapang kani ka jinglong jong ki bayap. Onda ubriu ulayap don ke belang Kristan ke banget ba onda ubriu ulayap hai shwabu unlait shabneng le unlait shadujok udon kam shwaban leit lemba kata ka ding jong ke jing pen khoi ba ki lengdo jong ka balang ki lak banduai ya uta ubriu la unlait shabneng lani unlait shadujok don ki ba ong ba lada siu pisa la ban penrung yu shabneng bat la ban penhier yu shadujok lada om shim lalek kat kum kata ka jing don kam ti lada ubriu lada ki briu lada ki lengdo jong ka balang ki lak ban penrung ya ki briu ki bala yap shabneng lani rai ban lech shadujok ti ka bamut ayu ba ubriu undon kam ya ujisu haka jingim jo kat ba udang im ka jingim jong i kam shong haka kti jong unong yalam niam lani ulengdo uba penyat ya ka niam ka rukom hare ka jinga dai jingi ka ba kongsan kalong pat ublei uba ai ka jingim bom jikut ubriu umla ban penrung ya ke jinget jangi umla ban penrung yang isabneng da ka bangi nget hakum kata ke jinghikai here datang ke Bible ka bla ban hikai ngi ban yalam ngi sya u Jesus Christ ubla ban ai ngi ya ke jingim ladang kela ka bumut kat bangi dang im sam kelong ke ban riu ke khot ka basan ka ong namar ha ka jingyap om don jingken mau ya me ha ka jingtep u ai uban ai ngu ya me kumangi i don ki balang Kristan ki bahikai phang kani ke jinglong jong ki bayap bala ban duai la ban kan mau yaki kat ba ka Bible ka ong ba ha kata ke jingyap om don jingken mau yame ha ka jingtep u ai uban ai ngu yame ngim dai ban ai ngu ngim dai ban duai nam ta jongki namar om don shu ka e kanong jongki kom ba ka Bible ka ong ya ka bala le hapok ka sni namar ka jingim jongki kala kutno lamda kila rai shwab kin yap an pediang ya ujisu ban kala ka bamut tilada kila kala ka bamut lada ki pen kre ila ka jong ka jingim ngin si kendu pat iki anda ujisu Kristus unwan hagasin ka baar sam sis pa khat san kan khot ka ba khat nyau ka ong ki riu yap kim ji ro ya utrai lemni kita ki ba let hier sha ka ba jar jar omdan ka jingnya ro omdan ka jingtim omdan ka jingker khu bat ki ba yap kila lech shong hapo jingtep bat kila yo thia hang tu hapo jingtep kimla ban le ai su namar kila don hang tu hapo jingtep ti la da ki ba yap ki im haba ki breu ki lechtep ya ki ba yap hatu ki ba yap ki ya hi shalom jingtep la da ki dang im ka Bible ka ong ba kila lech hier sha ka ba jar jar kimla syuk ban le ai ruem ti ka Bible ka hikai ya phibat yanga ki Kristan bangin om sya syukur hakum kane ke jing hikai ke ba ki briu ki nget da ki ba bun ki jing hikai ki ba penthame ha ka balang Kristan ki ba nget ikini ki jing hikai ki ba wan na ki nong mani bele thau namar ba wat hari India jingiru ngire ki gentil ki ba nget ya ki jinget tenrai mani bele thau bat mentak lawan ka niam Kristan sya ka ri sya ka jela jengi ngide ban nget ya ka Bible ka bahikai ngi namar mensuang le im klem ka jingtip ya ka lenti jong ka jing sisa mentak ka jing sai ka ba kham krau ka lawan hangi iwei pa iwei kat banginang pulei ya ka ting jong blai ngi shem ya ka jing sai jong ka gospel ka jong Kris kamat balai ngin ya pulei ka jing yap lapen sriem kum ka jing yo thia lapan siriem ya ka jingyap kum ka jingyo thia ngine phai na kitab sam kalnong ka bakhat lai ka khot ka balai ka ong tu prakhat bat tu phai kten yenga atrai ublei jonga bat tu pensai ki khmat jonga yo ngan yo thia ha ka jingyap unong tho ene ka sam ong tu phai kten yenga atrai tu ka bamut hani upen sngau ha ublei ya ka jingdwai uplai ala de ba ublei unsa skor yu ya ka pop jong u ya ka e ka ba ulale ba uong hani yo ngan yo thia ha ka jingyap ya ka jingyap la pen seriem ya ka kum ka jing yo thia ngine pe su naka kitab nang kong kisim kalnong ka bakhat we ka khot ka ba sau phulai ka tin jong blai ka ong bat u Solomon ula thia bat ki kpa jong u bala tep u ha ka snong u David u kpa jong u ka Bible kai thu ngi ba usim Solomon ula thia bat ki kpa jong u
Kani ke jing thia hani kamdai ke bathia hajarong kapalong. Lani uthia kata ka kapalong da ka sofa da ka lani da ka set lani kiba sna babha. Hanrai ka ne ka jing thia hane kamdai ka sofa kamdai ka jing thia ka ba itnat hanrai ka jing thia hapo khendeu batla tep yu ha ka snong u David ka Bible ka itu ingi. Kat kum ka Bible lapan seriem ya ka jing yap kum ka jing yo thia. Ti ladang lapan seriem ya ka jing yap kum ka jing yo thia hatu ngin ong ya ki breu anda ki layap bakin lech suk ladang ngi ong bakin lech suk ka pen pau bakitu ki bayap kim pat yap bat kidang la ban yat haba ki layap kim simla lech daladi shalom jing tep hari ki breu ki babun ki layara ki hak terpeng don ki mangyat daga khali don ki ba tan ya kitu ki bayap kat ba ka Bible ka hikayat ngi ba ki bayap kim le kim la ban le la ni kim la ban tresu namar ki la yo thia lada ki la yo thia kamut ka don ka jingker men pat yiki bakin khipat ngin epek na ka Bible na ka gospel kat kum uyonis kalong ka ba khatway kat khot ka ba khatway du khat saw chapang ka way na ka jingjia ka la jia ha ka por jong Jesus Christ ula kren ye kini ki ai ki ru hadin kata u ong ru haki u lok jangi u Lazarus u yo thia han rengan sa leit bangan kersiu ye u Jesu u yatho e ki senran bat ye baro ki briu ki badon ha ka tu ka por ki balai lum ha ka ying jong ka Mary bat ka Martha nomor upara jengki ula yap u Lazarus baru Jesu ong ngan sa leit ban kersiu ye nomor u Lazarus u yo thia ladangi ong ye ki perlok ki bahayeng sem jengi haswa ban thia ka ektin ka bangi sayong ngi ong thia suk bat lada phi ong ye ki tu ki bayap ki bahayeng sem jopi nani se khmat ki bala singo thu ye ka ne ki jing kai bangin la ban ong ye ki thia suk pa it thia suk mai it thia suk para thia suk hanmen ngin se kendo pat anda uji su unwan kalong ka step jong ka jing kersiu thia iki komba uji su ong ngan sa leit ban kersiu ya Lazarus na kata ka jing tep kat khat babot ka ong anda kum ta ki senran jo u kila ong kotrai lada u yo thia un yo khia bha hari uji su la kren se phang ka jing yap jo u ki te kle mut ba u ong se phang ka ba ja thaj na ka ba yo thia kisenran berkitu gibriu kila perkhat ba Lazarus u yo thia sisa hapo jong kata ka jingtep Lazarus la tep u hadu kemba saus ngi hapo jingtep ti lada Lazarus u siu thia hantu balai unculai thia halom jingtep balai thia ha ka jing thia hayeng kapan pau ba Lazarus ula yo thia ha ka jingyap bat ka Bible ka ong kumne ka khat ka bakhat saw anna kamta u Jesu ulay thu shinna haki u Lazarus ulay yapno bat u Jesu ulay leit ban kersiu yu ulay leit ban khat yu Lazarus to mi no nang to ka jingtep bat u Lazarus ula khi joi nang to ka jingtep bat ula mi ha ka sur ka jong trai unang penim u balong unang thau jong phi bat janga u khat yu Lazarus bat ula mi pat ladang ila yap ha ka jinglaw makan jaman sim jangi ladang yu sngaw ya ka tin jong trai Jesu ka bakhat yangi ladang yu pai sha u Jesu ngin yo ban imbiang kum ba ya Lazarus la pen im na ka bayap bat yang ngiro u Jesu un pen im na ka jing long ka bayap ha ka jinglaw man sim jangi na ka bang nget ya ki jing hikai ka ba lamle na ka bang nget ya ki jing hikai ka ba bakla ki ba larung ha ka balang Kristan u Jesu u khat yangi bangin pai sha u bat bangin yo ban im namar omdon kum kata ka jing hikai syapang ki mensim ki bayap baki briu ki dang im baki lech sebeneng ki bam kwai hadwar jong blai hadai ka don ka jing kermen ya ki pat ha ka wei gesngi onda u Jesu unwan nyu i baki bayap kim simla lech sebeneng hadai ka met jong ki ka don hapo jing tep lada ki bayap ki lech sebeneng tiba lai ngi lech tep iki syaklom jing tep ka Bible ke thu ingi ba kan sadon pat ka jing mi pat ka jing kermen yaki kamat ka basaw bat kamat ka bakhadu ngan isam bat phi hakani ka por kalong ka jing kermen ya ka jing mi pat jong ki bayam na ka kitab jong Daniel kanong ka bakhat ar ka khot ka ba ar ka ong bat bon na kita ki ba yo thia ha ka deumet ka khendeu kin kendit bat ki wei sha ka jing im bom jikut bat ki wei pat sha ka jing la rain ka jing ja buram bom jikut
anda Jesus Christ wan kita yap ka Bible ka ong kita yo thia haka deumet kamut kibala yap kibala yo thia haka khandeu halom jingtep kita kenya kendit no anda kilio sneu ya ka sur ka jing perta ya ka jingwan jong Jesus Christ bat kin yo ya ka ban mi pat sya ka jing im bam jikut u Adam ro ya u bala siuspa da ka jingyap u khon lamrot ka batheu da ka jingyap jong u Jesu u Adam marka imro kin sia mipat haka ka sngi on da kilio sneu ya ka sur ka jing perta bat sia ka jing im bam jikut ba on nyai pen kesan niki sia ka liang ka jong u Jesu bat kita ki weipat ki bala kentaj ya ka gospel jong ka jing pen im utrai Jesu kita kin hap sia ka liang jong ka jing la ran ka ba bam jikut namar haka jing mi pat ondon ar teli ki jing mi pat ngine phai naga gospel kat kum yonis kalong basan khot ar phra ar khandai kai thu ingi kane wat sneu kendit ya kane naba ka por ka jia haba kita barro ki ba yap ki ba haka jing tep kinyo sneu ya ka jing perta jong u bar kenya mi no ki bala le ba bhasha ka jing mi pat ka jing im henry ki bala le baman sya ka jing mi pat ka jing penrem kumba u Daniel ule thul pa haki sni ki ba khado on u Jesu unwan kin don ki briu ki ban mi pat sya ka jing pen im bom jikut bar kin don ki briu ki ba hap sya ka jing la rain bom jikut bar u Jesu ro u ya thu ingi haka gospel kat kum uyonis kelong ke pasan kat khot ke ba arpo pra arpo khandai baki briu kini sneu anda u Jesu unwan ki ba hapo jingtep ki ba hapo jong kata kelom jingtep kini sneu ya ka jing perta anda u Jesu unwan bar kita ki balale ba bha kelong sya ka jing mi pat ka jing im bom jikut hari kita ki balale baman ki bom shimla priang ya u Jesu kin hap sya ka jing penrem ke bom jikut ulang do umla ban penrung ki sebeneng kinong yalam niam kim lak ban penrung iki sabneng lada maki kim don ka jinge dai ka bajan bar u Jesu lada maki kim kala ka bamut om don unong ya saj da ubriu ublak ban penrung ya ka kerteng jingi haga kitab jang ka jingi mukhon lamrod om don uno ubriu haga perthai ublak ban map iki pop jang ubriu uban penrung ya phi bat inga sya kata ka beneng ka ba u Jesu la pen kre dai tang ka jingi dai ka bajan jingi bar u Jesu ngin yo ka jingi bam jikut ban ngin yo ban rung sya beneng anda u Jesu unwan neng kong tesni kalong ka basau ka khot ka ba khan riu bar ka ba khat nyeu na ba utrai hi unwan hier na beneng bar ka jingrisa da ka ktin sawa u angel ramba bar da ka turoi u blai ba kita ki ba yap ha u Chris kin nya mi pat shua onda u Jesus Christ unwan kan don ka jing sawa ka jing put ye ki turoi daki angel jong u Jesu kin put ya ka turoi ka jing sawa kani kadai ka siren jong ka beneng onda u Jesu unwan on ya sneu ya ka jing put jong ka na mingi hado sepni bar kin ya sneu ya uta utrai jong ki ublawan ban kersiu thia ya ki na ki ba yap kita ki ba yap kin ya mi pat ha ka ka sngi onda u Jesu unwan ha ba ki ya sneu ya ka jing perta kani kalong kata ka alam ban kersiu thia ikta ki ba yap na po jingtep kum bahabang ngi layo thia kum bahabang ngi thia ngi kwa ban khidang step ngi bu ya ka alam ba andala riu andala sawang tu ka alam ha ka por men step ka bang ngi dang yo thia ngi ne sneu ya ka jing sawa jong tu ka alam ban ngi sakhino kum taru ki briu ki bal yo thia ha ka po jong ka jingtep anda u Jesu unwan kin ya mi pat ki bad le ba bha sha ka jing mi pat ka jing im bam jikut bar ki le ba man sha ka liang jong ka jing penrem bat ban rai ki sha ka jing yap ka bam jikut kani ke ban jia ha ka jingwan jong Jesu baki ba yap kim semla kiu sebeneng henry ki don hapo jingtep tila da ki ba yap ki lech sebeneng kam don jing mentoi kata ka jingwan jong Jesu Christ nang nu kita ki ba yap pat kin mi pat lada ki la lech sebeneng henry ka Bible ka thu ingi baki ta ki ba hapo jingtep kin yo sneu ya ka jing perta jong anu kum ta mengi ki brang im ya kabala pensa on rong no ingi lem berki hakil o ya ka mane sem nya utrai ha ka sun beneng ti kum ta ngin yai long jiunom lem bat utrai kani kalong ka khubor ka bha nagam ta ki tu ki ba yap ki bala yo thia ha utrai nagam ta ki tu ki ba it ki ba thon jengi ki bala yo thia ha utrai ki ba nget ki ba priam yo Jesu kan don ka jing mi pat nak kata jongki badi kiba imru on sepen keladur ki hakata kepor ki bala pensa on rong no ki sebeneng bane sembar utra Jesu hang te hasun beneng barkin long bar utra Jesu jiunom la jiunom ki badon hakaliang kababha ki bala kala ka mut shwa bakin yab
Timothy kalong ka ban nengkong khot ka ba sipeu hanre ya ka bala pen pau menta da kata ka jing mi pau unong pen im jengi u Christ Jesu ubala pendu ya ka jingyap bat ubala pen pau ya ka jing im bat ka jing bamput da ka gospel kaktin jong play ka ya thu yangi hane bat de tang u Jesus Christ ubadon ka bor ban pendu ya ka jingyap ka ban penduk ya ka jingyap datang daga gospel ka kubor ka jingyap u Chris bat ba ulami pat na po jingtep ba un ai ka jingkermen hangi iwei pai wei on ngilayap mangiru ngin sa mi pat on u Jisu unwan bat larang ngila nget ya kata ka gospel larang ngi priang nya u Jisu ka jingim jengi larang ngila kentai ya ka jing hikai ka babakla ngila priang nya u kum nong penim no sius pa o jengi ngidon ka jingkermen ya ka jingim bom jikut kum ba u Jisu ula job ya ka jingyap ula mi pat na ka jingtep kum tar on sa pen mi pat ya kita ke banget hu on unwan ha ka sin ka baar nangkong Timothy iwei khat nyeu ko ong te house im bom jikut u bom juyap Sengap, ka Bible kay tu ngi tang u Jesus Christ ubalang ta usim kisim utrai kitrai usim bom jikut u badon kata ka jing bom nyap u bom la yo I uba ublay tang mauhi tolong ka buram bar ka jing penon buram halakarta amen tang utrai Jesus u badon nya kata ka jing bom nyap wala da u Jesus wan ka perthai ka jinglong kumu breu usliang bar kumu blay ula ban ai ka jingim bom jikut yangi ka ka jingim berkum ubriu ujisu ulayap hapo jingtep berkum ublay udon ka bor ban mi pat ban job ya ka jingyap ban penim ya ki nangpop iwei pa iwei larang ngilanget ha ka kerteng ka jamu nakong Timothy riu khan riu ka ong uta ubatang mauhi ubadon ka jing bom yap sengap lada don tang uji Yesus Christ ubalong ublay ubalong uta unong penim jengi ubadon kata ka jing bom yap kamut maphi manga baro ngilong ki jing thau ki bayap ting yu I ya kan ka jing hikai chapang kan ka jinget chapang ka jing bom yap jang ka mensim the immortality of the soul baka ni kalong ka jing hikai ka bawan na kinong mani belai thau bat ki bawan na ki jinget ki bom nget belai kum ta kala rung haka balang Kristan ba anda ubriu ulayap ula ban lech sebeneng ubriu anda ulayap ula ban tim ula ban tela ula ban bam jing bam balak ban ula ban wan thai sheyeng kani kam dei ka kubor ka bawan na ublay ka ka kubor jang ka jing syukor usoitan ban ka bawan ra ban ka penget ye ki balang Kristan hakini ki sngi ban nget ye ka jing bom yap ka mensim Henry ka Bible kay tu ini badon tang ublay ubalong u Jesus Christ about try ubadon kata ka jing bom yap ubala ban ai hangiru ya ka jing im bom jikut larang nget hau kani kada ka jing syukor ka bala jian nadu ka per Eden ya ka bangi puli na ki Genesis kalong ka balai ka khot ka basau ko ong ti uta ubseng ula ong ha kata ka breu pin om yap no shisha kumta kala rung ha ka balang Kristan baki breu anda kala yap kimpat layap shisha kidang la ban im kidang la ban wan pai sheying hadin lai smilai mit kidang la ban bam jing bam kani kada ke jing syukor ka bala rung nadok per Eden bar kala rung ha ka balang Kristan ya ka balawan ra daki nong hikai ki babakla kani ka kubor kam dei ka ba ublay upriang ha ka balang Kristan laring nget bakata ka mensim kam yap ki bahyeng hasem jingi ki bala yap kila ngirang nget ya kata ka jing syukor kumba usoitan ong pin om yap shisha kumta kini ki breu haba ki nget ya kani ka jing bom yap ka mensim ki babun ki breu ki nget ya kata bat usoitan upen thami ya kata bat pen shisha bagitu ki ba yap kim semlayap on na kila yap bakatu karngai ka sajmi kani ka jing syukor jong usoitan namar baki breu ki nget bat kumta usoitan upen pau shisha bagitu ki ba yap kim semlayap ngiron kam ban nget bang ngi ki breu ngi dei ki jing thau ki bla yap habang ila lepop heri dei tang habang ila priang yo Jisu ngin don ni kata ka jing im bom jikut baru Jisu un ai hangi ya ka jing im ka bom jikut anda u Jisu unwan ladang ila priang yo mentah ka jing im jengi tila dang nget bagi mensim ki breu ki ba yap kim pat shimla yap ngim don kamru ya u Jisu kani ka khubor ka pli ya ka jimut jim berkhat jengi ban pli wang ya kata ka jing syukor ka ba usoitan ula syukor ya ki breu ha ka perthai kentup ya ki Kristan baka mensim ka ba yap
kata ka mensim ka balek pop ka yap no ka tin jong blai ka ong hari ngi don kam ya no pat ban pen im yangi ladang ngi baro ngi lek pop ngi la yap ngi la do le no ai ka burom jong blai yonis kelong balai ka khot ka bakhan ka khot ka bakhan riu ka don ka khubor ka bha ya phi bat inga ki briu ki bala yap ki briu ki bala im ha ka pop bat la rai pen rem sa ka jingyap Naba ublay ula it kata-katai ka pertei kat ba ula ai tino ila ukun bala kamarway ba u ei ru ubanget hau un jotsu henry unyo ka jingim bom jukut de tang habang ngila nget ngila priang ya ujisu de hangta ken bangin yo ya ka jingim bom jukut ba ondang ngila yap ngi yap no hang ni la tep ingi bar katu ka mensim ka jing persat jang ka jingim ka leit sa ublay uba ay ka kum ta anda ujisu unwan un walam biang ya katu ka mensim un bu biang pat ya ka hangi kum maktin jong blek ong hau iskil life hunyau ba un tian mensim biang pat hangi hak ta ka met ka bala du ya kata ka jingim ublay un sapteng biang ban ay ka jingim hangi kata ken ka de ka jingim ka babam jukut bangin im saki bom jukut bar ban sisar bar ujisu saki bom jukut bar ki bom jukut amen kani galong ka khubor na kamta jong phi bat jonga ka khubor ka babha ba ujisu uit yangi balarangi ngai ha ka jing sisa ka tin ju ngila ngai ha ka gospel ka jong nginyo im saki bom jukut kabang ngi baro ngi long ki jing thau ki bala lepop bala rai pen rem ngi bangin yap no handai habang ngi la priang ya ujisu hang ta ken nyin yo ya ka jing im bom jikut ubleu khot ye phi bat inga ki parlok baro ki bapet ki bi sngew ye ka khubor bar ki prabange ladang ngi dang sha syukor hakum ki jing hika ki mensim ksut ki jing hika balam ler bangin e no yikum kata ka jinget bangin syanya ha ujisu udai tang mu badan ka jing bom yap bat uban ai hangi ya kata ka jing bom yap anda ujisu unwan dei hang tangin priang ya kata ka jing bom yap ken jong ka mensim namar ngidon ya ka jing im bom jikut badai tang ujisu ubla ban turwa pan ai se phi singa iwei pa iwei ya kata ka jing im bom jikut kani galong ka jing khot jong blai yangi iwei pa iwei la don na pedang jungi kiba la kibalang ngai yakum kini ke jing hikai ublei khot ye phi menta priang ya ujisu ka jing im jong phi wat shania ha ka jing penia jong uta unong yalam ni kinong yalam kiba pen ngai ye phi ba ka mensim on kala yap kan leit sebenang handai om don unono briu ubala ban kiu ban leit sebenang wat kitu ki briu ke yap nadu adam ter baro ki briu ke yap handai ke yap ke thia apa jing tep perujisu unsa kersiu thia ki onda unwan kasin ke baar ladon na preng jingi kasin ke banengkong phi sngew kini ka khubor ublei ukhot epi priang jeka kum ka ta ka khubor ka ba ujisu udon ban ai shepi singa ki ke balong ki kristan bangin ngai ha ka jing pen im ka gospel jong ujisu but day tang kata ka bala ban ai hangi ya ka jing im bom jukut paru jisu un ai pat hangi ya kata ka jing kermen jong ka jing im bom jukut but un kersiu thia ek tu ki bayap ona ujisu unwan but un sekersiu thia pat ro yangi wala dang ngila yap ona ngila yap ujisu un ai pat hangi ya ka jing im ka bom jukut ona unwan ha ka sin ka baar kani galong ka khubor ka ba ublei u ai se phi bat changa upen sngew singi kum ki briu ki nong bot ju bangi la jan si yeng ba ujisu la jan banwan priang ya ka gospel ka jing pen im ka jong trai jisu ban ngin yo ban la im na kani ka perthai bo anda ujisu unwan ngin ya her ban ngin ya kiulang site sebeneng bat ki angel bat ki riu kho ju hang ta ke om don show ka jingyap om don show ka jingi khlat om don show ka no ka jingpang jing stom om don show ka no ka jing e ka bala ban priya khlat na ka jing de jingi bar ublei namar bapila i ya ujisu bar pila ai ti ka jingim nam ta jong u wala dakat syong hadu bapin das do no ya ka jingim na ka perthai ba phibot ya ujisu harai phidon ka jingkermen ya ka jingim ka bom jukut to ai ublei kur khu yangi lambakan ni ka khubor ka jing pulei jingi hagane khlimat ngini rai gok pa jingi ba hapenang ni aingo yami nam ta kani ka gospel ka khubor ka bhalam ba ka jingpen imu Jesu Christ yangi kinong pop ya ke bal do le no ya ka burom ka jome bangila long ki jing thau ngila long ka mensim ka bayap henry try ka don ka jingkermen yangi iwei pe iwei ba men sa kersiu thia atrai ya kitu ki bayap ki ba ik ki ba thon jingi ki ba hayang sam jingi ki bala yo thia apo jang ka jingtem ban ngadwai ro atrai nam ta kitu ki briu ki bi sngew ki ka khubor kam dei ka khubor jang ka jingpen rem atrai henry ka khubor jang ka jingpen bet yangi iwei pe iwei ya ka ei ki ba ngila nget
larka long ke baba kala atrai ya rab yangi bangin penrit ila dei hame bangin syak batang ka ketin zomi ka balak penbet ya ka jing im jengi iwai pe ya rab ki atrai bikin pediang ya me ka jing im jengki pad ai ngi ka jing kermen bangi sempat menmi anda menwan ha ka sin ka baar ha ka kata uji sungan bai amen Ngangit papilayo ya ka jingker khul ba ka jingyo sngew ya ka ne kubor desikan long ka ba ka kubor ka phla nam ta jong phi iwe baro apai ka ktien ki jong blai ka kren bat gaya ya thu yang i hang no ki ba ya ki don bat sai sin nga ai kublai ya phi ki parlok ki parwnge ki bla pe ya ka ne ka kubor Yai wadu ya ka kubor kaba kam kraw ya kaba let's say kaba kraw kaba pinsayo hakini ki met ki bedangwan ka kubor namta ka met ki balai sai kan dei ka met ka pra bat ka jing khot ban mani ublai bo kraw sai sin na khot song phai phi wadu ya ka ne kubor kaba kraw kabau play kwa ye ki breu hakini si pakhandu khoblai si bon thiasup ye phi we baro